Na Rympei U ke channel nabynta ki paidbah ke Bri U Hynñiewtrep. Jumai ubajurba bat bakot kumbah nyo penyo magnitude ula Khynniuh ha central Myanmar ha ka step sni tho ding ula ba Khynniuh ru ha ka leng kiri ba marjan kentup ya ka India China Thailand Vietnam bat Bangladesh hadin uniu jumai ula khe biang so we jumai ba bot ubakot hadu 0.6 magnitude ka thamei jong uniu jumai ka dei na sor sagany ka bajangai kumbah Khynniuh kilometer na Mandalay Myanmar katkum ka jingong ka United States Geological Survey USGS uniu jumai ula Khynniuh akapor khatwei san pho bajemen step naka jingjeliu ka ba 10 kilometer uniu jumai ula wanra ka jingjulor ka bajubor bha ya ki jingtei khamtam ki jingtei babon mala bat hadu sangut ki briu ki layap ya ka bala pentikna ha Myanmar laingut ki layap hadin ka jingtwa jong ka mosque ka jingking bat papaunam jong ka Mandalay Ava Bridge ru kalatwa bat hap shaum kasokar sipai hakani kari kalapan bena ya ke emergency hakin riutli kithan sagany Mandalay bago magwe Eastern Shan State bat kan nongba nai piadiao ikan hon ajing rap kilawat ikibriu hakaleng ki jaka ki basyakta hauniu jumai ki bor sokar kila kerparu ya kiri kaperthei bakin island ya ki jingara ha India ya ka jingkhynniuh jumai layok sngoru hado han New Delhi han nongba jongkari hakapor khatwei san pho baji bat ya ka jingkhynniuh ka barit layok sngoru ha Kolkata bat Imphal hakaba ki paidbah kilahaban ya mi shabai henrei donbok ba amdan ladan kanuru ka jingjulor ni ka jingdu no ki men simbriu momenti ramba do kari Narendra Modi ulapan pa ya ka jing smokia halor ka jingjulor ujumai Myanmar bat Thailand bat om bakari India ka long ka balapan kre ban a ya baroh ki jingarap syakini ki artli kiri habatho arensan x Modi ulong smokia ki jinglong jingma na ka jingkhynniuh ujumai ha Myanmar bat Thailand ngaduwai ya ka jingsngai bat ka bahaka met jong baroh